Ha kane ka sngi pat ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng Shuwa ba U Blei un pyndonkam. Nga la kren shaphang ka jingïohi ka jong u Isaïah. Nga la ïohi, nga la kren shaphang ka jingïohi ba ka dei kaba donkam bha ynda ngi shakri ïa U Blei. Ka jingïohi ïa U Blei ka khraw, ka jingïohi bha ïa lade ruh ka donkam. Ka jingïohi ïa la ka jong ka ïing ka sem, ka jingïohi haba ngi peit ïa ka jingeh sawdong, ka jingïohi ha ka jingïadei bad ka pyrthei, ka jingïohi kaba kham shai ïa U Blei ba u long uba khraw bad ba u long uba khuid. Nga la dep kren ïa kita baroh. Hynrei nga kwah ngan bteng biang ïa kane, ba shuwa ba U Blei un pyndonkam kham khraw ïa u briew. Nga la dep kren ïa ka jingïohi, hynrei ngan pyni pat ïa kawei ka jingïohi kaba kham khraw shuh shuh na kaei kaba nga kren mynta kane ka message kaba la dep. Kata ka dei, ngan buh hangne ba ka jingïohi kaba ar, kaba nga lah ngan ong ka dei kaba donkam eh ïa uwei pa uwei lada u dei ban ïaid shakhmat. Kata ka dei ka jingïohi lypa ïa kaei kaba U Blei u buh ba ngin leh, lane ka jingïohi lypa shaei U Blei u thmu ïa ka jingim jong ngi. Kata ka dei kaba donkam bha ha ka jingshakri Blei. Ka jingïohi shai shaei ngi mut ban leh, ïa kaei ba U Blei u thmu, shano phi mut ban poi ha ka jingïaid lynti jong phi. Kata ka dei ka jingïohi kaba ngi khot ïa ka ka vision. Phi, ka vision ngam kren ïa kato kaba u briew u ïohi khlak ïa kaei kaei. Ngam da ngeit ïa kato. Hynrei ka vision lane kata ka jingïohi jngai ka dei kaba donkam eh ha ka jingim, ba ngan da pynshai ruh ïa phi ïa kane ka jingïohi kaba nga kren shaphang ka vision. Ka vision ka dei kaba donkam tam ïa ka jingim jong u briew. Namar phi pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 29. Mo baroh ngi sa ïa pule ïa kato, te ngan pyni lypa ïa phi ruh shuwa ba ngin ïaid shakhmat. Ka kitab Proverb ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 18 ka ong, ha bym don ka jingithuhpaw, ka mut ka jingïohi lypa, lada kam don ka vision, ka jingïohi kaba jngai, ki briew ki kynther noh ïa ka adong, ong ka Baibl. Hynrei uta uba sumar ïa ka aiñ, suk uta keiñ. Phi, kane ka dkhot, lada phi pule na kiwei ki translation, ka ong beit da kaba shai ba ki briew ki bym don ka jingithuhpaw ki jot noh. Te ka jingithuhpaw hangne kam dei kato kaba phi ïohi khlek kumto, ba shu ïohi kulmar man la ka por, em. Shipang da kawei, shipang da kawei, kam dei kumta. Ka jingïohi paw kaba ka kren hangne ka dei, ngan ong biang shisien, ka jingïohi lypa shaei U Blei u thmu ïa ka jingim jong phi. Phi i, ban pynshai ïa kane, nga kwah ngan wanrah katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Phin da peit ha ka por ba U Blei u khot ïa u Abraham ba un mih noh na la ka jong ka kur, na la ka jong ka ri. Wat la U Blei u khlem pat pyni ïa u ïa ka jaka kaba kut, shaei un poi, shaei un leit. Hynrei phin da pule nangne pat na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 12, sngap ngan pule ïa phi lai tylli ki dkhot. Te U Trai u la ong ha u Abraham, khie leit noh ma me hi na la ka ri bad na la ka kur, na ka ïing u kpa jong me sha kata ka ri kaba ngan pyni ha me. Ka mut um pat pyni, tang ba un sa pyni. Tang ba peit kane kaba u ong. Ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan kyrkhu ïa me, ngan kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, me ruh men long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa me, ngan tim ïa kita kiba tim ïa me. Bad ïa ki jaitbynriew baroh ha ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. Phi peit ïa u Abraham, ha ka por ba U Blei u khot, wat kata ïa shithi sha ki Hebru ka ong, u Abraham u la ngeit ïa U Blei, u la leit, u la kohnguh ban leit sha ka jaka kaba um tip shaei u leit. Wat lada um tip shaei u leit, u kohnguh ban mih, u mih balei, namar ba ka don kane ka dkhot kaba nga pule ïa phi kane ka por, ka dkhot kaba ar u ong, ngan pynlong na me ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan kyrkhu ïa me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, me ruh men long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa me, ngan tim ïa uta uba tim ïa me. Ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin long ba la kyrkhu na me. Phi hangta phi sa sngewthuh ba u Abraham wat lada u ïaid um tip ïa ka jaka kaba U Blei u buh ïa u shaei. Hynrei u la dep ïohi lypa, kata ka dei ka jingïohi paw kaba hadien ba U Blei u la kren ïa u, ym dei ba u shu mih matlah. Ym dei ba u shu ïaid tang ba u shu ïohsngew ba U Blei u ong mih noh. Hynrei U Blei u la dep ai kat kine ki jingkular. Bad u la da ong ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba khraw. Bad phi ïohi nangne u da ong ki jaitbynriew ha ka pyrthei baroh kin long ba la kyrkhu ma me. Ka mut phi, U Blei u la dep pyni lypa ïa kata kaba u Abraham un sa long kaba khraw. Mutdur ki jaitbynriew jong ka pyrthei kin long kiba la kyrkhu ha u Abraham. Ha ka por ba u Abraham u mih na la ka jong ka ri ka ïing ka sem khlem ei ei. U mih kumto, um tip shaei u leit, tang ba kawei kaba u tip ka long, U Blei u la dep pyni lypa ïa u ba na u kan sa mih ka jaitbynriew kaba khraw. Un sa long ka jingkyrkhu, ki jaitbynriew ka pyrthei baroh kin long kiba la kyrkhu ha u. Phi, kata ka dei ka jingïohi lypa ka jong u Abraham. Phi, wat shakri ïa U Blei da kaba phi shu ïaid kumto khlem don jingïohi. Phi, ka vision ka dei ka nongrim, ka dei kaba phin lah ban ïaid shakhmat haba phi don ka jingïohi kaba shai shakhmat. Lada phi peit na ka Baibl, phi lap haba U Blei u khot ïa u Joseph. Ha ka kitab Genesis lynnong ba 37. Kumno U Blei haba u khot ïa u Joseph, u la dep pyni lypa ïa kito ki song kba ba ki ïeng, ki dem khmat jong ka song kba jong u. U la pyni ïa kito ki khlur ki sngi bnai. U la pyni ïa kito ki vision ïa u Joseph. Bad kato ka la dei ka vision, ka jingïohi lypa kaba u Joseph un sa long ha kawei ka sngi. Phi, ka vision kam dei kaba shi sngi, ar sngi, shi bnai, shi snem. Ka vision ka dei kaba don la ka por kaba la buh. Ngin sa ïakren ïa kata shibit. Hynrei nga pyni shuwa ïa ka nuksa na ki briew jong U Blei. Abraham u la ïohi lypa. U Joseph u la dep ïohi lypa. U Moses, ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3, U Blei u la pyni lypa ïa u. U Blei u kwah ïa u ba un leit sha Egypt, bad ba un pyllait na ki khun Israel ban ïalam shano? Sha ka ri jingkular. Phi, kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, kata ka dei ka vision, ka jingïohi lypa ka jong u Moses. Phi, lada ngi shakri ïa U Blei hi, ngi donkam ban tip. Ma ngi don ki briew kiba khih jingmut, ngi don ki briew kiba shang kylleng, ngi don ki briew kiba shiphang ki leh kaei, shiphang ki leh kaei. Ngi i ki briew kiba bym neh satia ha kaei kaba ki ong, ki kylla ktien. Teng teng ngam da pdiang ïa ki briew kiba long ha kato ka rukom. Nga kham sngewwit, lehse nga lah ban buh da kato ka ktien. Namar ka jingkylla ktien, ka jingbym neh ha ka rai, ka jingbym skhem ha kaei kaba ngi kren, ka jingim jong ngi ka kylla long pynban ki maw, ngi long kum ki maw jingthut ïa kiba bun. Namar ngi long ka jingshai. Ngi ki briew ki peit sha ngi kim ïohi ïa kata ka stability, ïa kata ka jingskhem. Kam itynnad lada ngi shakri Blei. Phi, ka jingïohi lypa ïa ka ban sa wan ka dei kaba khraw palat ha ka jingim. Ka dei kaba khraw. Phi tip kaei ka vision ïa baroh? Ba ngan pyni ïa phi kaba ngi dei ban ïohi lypa. Kaba ngim pat ïohi, tang ba ngi dei ban ïohi lypa, kata ka dei ka bneng. Lada phi shakri Blei phi dei ban don lypa ka vision ba phin ïohi ïa ka bneng. Wat ïohi vision tang ïa kaba don ha kane ka pyrthei, ïohi vision ïa ka bneng. Don lypa ka jingïohi ba ngan shakri ïa U Blei ha kane ka pyrthei, wat la ka eh ruh ngan sa poi sha bneng ha kawei ka sngi. Lada phi ïohi lypa ka vision ïa ka bneng, lada phi ïohi lypa ka vision ïa kiei kiei kiba khraw shakhmat, phin kylla long ki briew kiban ïeng skhem, kiban ïaid bad U Blei khlem don jingpynkhih da kaei kaei ruh ha kane ka pyrthei. Phi ïohi ïa u Joseph, la tynjuh ïa u, la die mraw ïa u, la shon ïa u da ki hynmen la jong, la blame ïa u da katu ka tnga Potiphar, la bret ïa u sha jail. Phi, u Joseph phi khlem ïohi tang shisien ruh. Kata ka dei kaba nga ïoh jingkyrkhu palat ha ka jingim jong nga. Lada phi pule ïa u Joseph naduh ka lynnong kaba 37 shaduh shatai ka lynnong kaba 45, sa pule ma phi kane. Hapdeng kito ki test kiba u ïaid, kiba eh palat, kiba la tar ïa ka sopti, la bret ïa u sha ka thliew, la die mraw ïa u, la trei kum u mraw ha Egypt, la kynnoh bym dei, la bret sha jail. Phi khlem ïohi, lada phi study bha ïa u Joseph, u khlem kren ei ei shi kyntien ruh ïano ïano. Kata ka dei ka secret kaba nga kwah phin tip mynta ka sngi. U Joseph u khlem kren ei ei shi kyntien ruh ïano ïano, kaba sniew lane kaba bha. Phi tip, ka jinglah ban kbum, ka jinglah ban sngap jar haba phi don hapdeng ka test, bad ka jinglah jong phi ban sngap jar ruh ka dei na kawei ka daw, kata ka dei ba phi don ka jingïohi shaei phi mut ban leit. U Joseph, nga nud ban ong kumne, phi lah ban ïatar sopti, phi lah ban ïabret sha ka thliew, phi lah ban ïadie mraw ïa nga shaba kut ka pyrthei ruh, phi lah ban bret ïa nga sha jail, phi lah ban leh kumno kumno ruh. Ngam ïohi ïa ka jail, ngam ïohi ïa ka thliew um, ngam ïohi ïa ka tar sopti, ngam ïohi ïa katu ka jingkynnoh, ngam ïohi ïa ka jingkren, ngam ïohi ïa ka jingsih. Nga ïohi ha ka dohnud ïa kaei kaba U Blei u la ai kum ka vision, ba ki song kba hi kin hap ban dem ka song kba jong nga. Kata ka dei ka jingïohi. Phi, ynda phi la ïohi lypa kumta, phin ym sngew ei ei. Phi, balei u briew tang shu ïakynduh jingshah kren u thut? Balei ki briew ki tang shu ïakynduh ïa ka jingpynmong, ki la da mong? Balei ki briew ynda ki shakri Blei ki kwah jingïaroh? Balei ki briew ynda ki shakri Blei ynda haba kam biang ki kynriah? Balei kiba shakri Blei ki tang shu ïakynduh jingeh, ki noh mynsiem, ki hiar, ki thut, ki dom, ki wit, kim lah ban ïaid shakhmat? Phi tip balei? Namar ki ïohi tang ïa katu ba ki ïohi hangto. Ki ïohi tang ïa katu kaba jia ïa ki hangto. Kim don vision ei ei shakhmat. Kim don ei ei shakhmat. Lada phim don vision shakhmat, phin khñium. Balei ki briew ki khñium ïa ka traffic jam? Dei namar ki ïohi tang ïa ka traffic jam. Ki khlem ïohi ïa kaei kaba ki mut ban leit ba kin sa poi. Nga kwah ïa phi ha kane ka por, wat khñium ïa ka traffic jam. Ka traffic jam kan don beit, kan don beit. Da pynbiang katno katno ha Delhi, da pynbiang katno katno sha ki cities kiba don ha India, ka traffic jam ka don beit. Wat leit, wat leit ong ki la kham long advance, ka traffic jam ka don beit. Ngan ong ïa phi hangne Shillong, ka don beit. Na kata ka daw, da phi shakri Blei, ki traffic jam kin don beit. Phin shah kren, phin shah kyntait, phin shah ñiewbeiñ, phin shah ïeh marwei, phin ym don ba ïahap lut bad kaei kaba phi ong. Kan mong kan phin jot rynjang ha ka jinglong jingim namar ki jingshah kren. Tangba wat ju shong hangto. Wat ju pynleit jingmut ïa kito kiei kiei. Ïa jingkhmat kynther. Namar phi don ka jingïohi lypa. Shaei phi mut ban leit. Phi u Joseph u khlem kren shi kyntien. Nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa kata. Nga khlem ïohi ba u Joseph u kren de. Kata ka dei kaba biang palat, kaba khraw palat, kaba nga shem ba um ong de shi kyntien ruh kaei kaei kaba bha lane kaba sniew. Balei um kren? Um khñium ruh. Namar u don ka jingïohi lypa. Sngap ïa kane kaba nga kren, kan ïarap ïa phi. Da phi dang khñium, phi dang khñium ïa phi shakri Blei. Ka mut phi ïohi tang kato ba hangto. Phi ïa kit ki kam ha ka jingïaseng, da phi kynduh jingeh ha ka jingtreikam. Phi thut noh, te mut phi ïohi tang ïa kato ka jingtreikam da phi hangto. Kato ka komiti kaba tang ar snem, snem ka la kut, phi peit lei kato. Balei phim ïohi lypa ïa katei kaba khraw kaba U Blei u buh ïa ka jingim jong phi. Te ngin ïa peit shuh shuh ïa kane ka vision mynta ka sngi ba phin dup shai. Phi, da phi peit bha na ka Bible, da phi pule ka ktien ka jong U Blei, nga sa sngewtynnat ïa kane ka ktien, ngan da pynshai baroh. Phi, da phi peit ïa ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ynda u kren shaphang kane mo, u ong, to ngin ïa pule na u dkhot ba nyngkong, u ong: Namar kumta ma ngi ruh, haba la ker tawiar ngi da u lyoh ki sakhi katne katne, to ngin ïa bret noh ïa ka jingpynwit baroh bad ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi, bad to ngin ïa phet da ka jingïaishah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh khmat jong ngi. Phi, u buh hangne da ka jingïaphet thong. Phi, u nongïamareh thong lane u nongïamareh race u bym don ka vision, ka jingïohi lypa ïa katai ka goal, ka target, um dei u nongïamareh thong. U bym tip shano u mareh, te u dei ba duna khlieh, nga ong ïa phi. Phi, u pynwandur hangne ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jingïamareh thong. U ong ngin hap ban ïaishah, ngin hap ban kynther ïa kata kaba pynwit. Phi, u nongïamareh uba beiñ ruh uba bun, uba ïaroh ruh uba bun. Tangba uto uba mareh um ïohsngew beiñ ruh, um ïohsngew ïaroh ruh. Namar balei? Ka vision jong u, ka aim jong u, ka dei beit u kwah poi sha katai ka destination, katai ka goal kaba buh, katai ka finishing line jong u. Phi, u nongïamareh uba dang peit ïa ki briew, uba dang sngap ïa ka jingkren beiñ, um dei u nongïamareh. U dei u nongpeitkai. Um dei ruh ban leit ïamareh lada u dang sngap ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingbeiñ. U dei tang u spectator, u nongpeitkai. Te ngi ngim dei ki nongïapeitkai, ngi dei kiba U Blei u la khot ïa ngi ba ngin ïamareh. Te ngin ïa kynther ïa ka jingshah kren, ngin ïa kynther ïa ka pop, ngin ïa kynther ïa ka jingwit. Namar ngin hap ban don ka jingïaishah haba ngi ïaphet, ha kane ka jingïaphet thong. Peit, ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba khraw, kaba ong kumne. Balei kane ka dkhot kaba ar ka ong kumne? Da kaba khmih sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ka jingngeit jong ngi. Phi, balei ka ong khmih sha U Jisu? Namar U Jisu u dei u nongpynlong bad u nongpynjanai ka jingngeit jong ngi. To, phi, kane ka ktien ka dei, mo, ka ong kumne. Ka ong, uba namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u shah ïa ka diengphna, u ibeiñ ïa ka jinglehrain, u shong kti kamon ka khet U Blei. Phi, ka ong kumno? Namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong. Kaei kata ka jingkmen? Kaei tharai ka jingkmen kaba buh ha khmat jong U Jisu? Ka jingkmen kaba buh ha khmat jong U Jisu ka dei u ïohi lypa ba un sa mihpat, un sa shah na ka bynta ki briew, un sa mihpat ha sngi ba lai, un sa jop ïa u Soitan, un sa jop ïa ka pop, un sa pynim ïa kiba bun. Kata ka dei ka jingkmen. Um pat shah, um pat shah sympat, um pat mihpat, tangba u la dep ïohi lypa ïa kata ka jingkmen kaba la buh ha khmat jong u. U don lypa ka vision ïa kata. Na kata ka daw u shah ïa ka diengphna, u ibeiñ ïa ka jinglehrain. Bad u sa shong ha ka kti kamon ka khet U Blei, ka mut u poi sha ka thong. Na kata ka daw ka sa ong ne, khmih sha U Jisu. U dei u nongpynlong, he is the maker and the finisher of our faith, ong kumta ka ktien English. U dei ma u uba nang ba ngi dei ban peit nuksa. U dei ma u Jisu shah ïa ka diengphna ba u, mo, ba ngi sngewsynei palat haduh katta katta. Hooid, ka dei ka jingshah kaba long cruel, kaba long, kaba ym lah ban mutdur, hynrei wat la klet u Jisu u don lypa ka jingkmen, u tip beit ngan ym kut ha kane ka jingshah sympat, ngan ym kut ha kane ka jingjaw snam, ngan ym kut ha kane ka kordit diengphna, ngan ym kut, tang 3 kynta ngan don hangne. Ngan sa mih pat bad ngan jop sha kiba bymjukut. Phi, hangta da phi shakri ïa U Blei, phi hap ban sngewthuh bha ïa kane. Oh, nga ïohi kiba bun, kiba pli mo, ki bym ïoh ïa kane ka rukom shai ka jingsngewthuh. Da phim don vision phin kut beit te, phin ym lah poi shano shano. Te ka daw nga kren nangne ba phin ïohi, bad da phi ïaid bad U Blei, lada phi kwah ba U Blei un pyndonkam. Namar nga ai kata ka jingkren shuwa ba U Blei un pyndonkam. U kwah ba phin don ka jingïohi kaba shai. Kaba nga kren ïa ka jingïohi ka dei ka jingïohi paw, ka kynja vision kaba shai kynja na U Blei sha ïa phi mut ban ïaid. Te ngan pynshai khyndiat ïa kane, sngap bha, ha kane ka voice message jong nga kaba nga ai mynta ka sngi, ngan pynshai bha ïa kane. Hooid, ka jinghikai vision ka dei kaba jrong, kaba khraw, kaba ïar, kaba jylliew, te ma katba lah ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. Kane kan ïa da ïa phi, kan ïarap ïa phi. Sngap ba ngan ong ïa ki kyntien kiba donkam. Kaei ka vision? Ka vision lane ka jingithuhpaw, nga la ong ïa phi, kam dei kato ba shu ïohi khlad ïa kaei kaei. Wat leit pdiang ïa kato, kato kam da dei ïa. Hynrei ka vision, sngap bha. Nga kwah ngan buh da kaba long pyrshah ïa kata. Ka vision kam dei ka jingkwah. Sngap bha ïa kata. Ka vision kam dei ka jingkwah. Phi, nga ïohsngew, nga ïohi, la ïathuh, la ïa share, la ïa kren, la jingïasyllok ïa ki briew kiba ong, nga te nga don ka vision. Ynda nga peit ka vision aïu kaba ki don, ka dei ka vision kaba ki kwah hi ba kin sa long kumta kumta lashai shisngi. Phi, ka vision kaba phi kwah hi kam dei. U Abraham u khlem kwah hi. U Joseph u khlem kwah hi. U Moses u khlem kwah hi. Namar ngam lah ban pyni lut ïa ki briew baroh. U Jisu u khlem kwah hi. Phi, ka vision kam dei ka jingkwah hi. Ka vision ka dei kaba U Blei u pyni. Ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Peit, ïoh phi ong nga don vision ïa kaba phi kwah hi. Namar ka jingkwah hi, sngap bha mo. Nga kwah phin da shai bha ïa kane. Ka jingkwah hi ka ïalam ïa phi sha ka jingmutdur kaba bakla. Phi, ka vision ka bym dei, ka dei ka jingkwah hi, kan ïalam sha ka jingmutdur kaba bakla. Phin shu don beit ha ka jaka kaba phi shu ong noh ha suiñ. Bad phin ïohi ba ka vision ka bym dei, kaba shu kwah hi, ka ïalam sha ka jingmutdur kaba ruma. Bad kito ki briew ki shu long per ha suiñ kumto. Namar ki shu mutdur sah ïa kato kaba ki kwah. Nangta de ngan buh ne ka ktien, ka vision kam dei kaba thaw briew. Kam dei kaba shu thaw briew. Da bat bha ïa kane kaba nga kren suki mynta ka sngi, nga da kren kham suki ïa kaba phin shai. Kam dei ka jingkwah, kam dei kaba phi shu mutdur, kam dei kaba shu thaw briew. Ka vision ka dei kaba wan na U Blei, kaba u thep ha ka dohnud jong phi sbak, kaba phi ïohi lypa ïa la ka jong ka jingim. Shatei sha jngai ba, ba wat lada mynta phi don ha ka situation ka bym i lah long, bym poi shata. Ka vision ka dei kaba U Blei u pynpaw, u pyni. U buh ïa kane hapoh ka dohnud jong phi. Ym dei ba phi shu mutdur, ka shong sah ha ka dohnud jong phi. Ka pynkhih ïa phi man la ka sngi. Ka pynlong ïa phi ba wat hapdeng jong ka jingïaleh ba phin ïeng. Ka vision ka dei kaba pynïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba wat lada ngam ïohi ei ei ruh em, pynban ngan ïaineh bad ka jingngeit, ngan ïaineh ban shakri. Namar ngan ym kut hangne, nga don beit katai kaba nga ïohi kaba U Blei u thep ha ka dohnud, ym dei kaba phi thaw hi. Phi dei na kata ka daw don ki briew ki ong nga don vision, nga don vision. Ynda ki, nga la ïohi, ynda ki poi sha ka shongkha shongman, ym don vision shuh, la kut lut baroh, la poi noh sha pat. Don ki ong nga don vision, don vision, ïoh nga kamai da u ïong shane shatai. Ka kut noh kata ka vision. Nga la ïakynduh briew kum kita shibun bah. Phi, wat shu ong ka vision, ka vision nga ïoh na U Blei. Kam ju dei kumta. Nga kwah ba phin shai ïa kane kaba nga kren namar kan ïarap ïa phi ba phin ym mareh lynter ha kane ka pyrthei. Phi, ka jingithuhpaw, nga kwah phin shai ïa kane. Ha jingshisha ka donkam palat ïa ki briew baroh ba kin sngewthuh bha ïa kane ka jinghikai. Phi tip balei? Nga la ïohi ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei, kiba don ei ei, ki don ka potential ha ka jingim jong ki. Ki dei kiba don ka ei ei kaba khraw, kiba lah, kiba ïeit ïa U Trai, kiba ïeit ïa U Trai, kiba duwai. Tang ba kiba khlem sngewthuh bha ïa kane ka jinghikai kaba nga kren mynta, kata ka dei ka vision. Phi, ka vision ka dei kaba, ngan ong biang shisien, kam dei kaba jia noh shi snem ar snem. Ka dei kaba shim por. Ngan shu kren shuwa khyndiat ïa kane ka por, sngap ai na. Phi, ka vision ka dei kaba don ka time limit, ka por kaba la buh. Te ynda haba phi dang ïaid ha katu ka jingïaid lynti kaba phi dei ban, kaba U Blei u la buh ka vision, tang ba phi dang hap ban ïaid shuwa namar kan sa jia dien. Phin hap don kine ki nongrim, sngap ah. Kaba nyngkong eh, phin hap ban minot ha kaei kaba phi leh. Phin hap ban ïaineh ha kaei kaba phi leh. Phi, nga la ju ïohi ki briew kiba kordor te, kiba don ei ei, kiba biang. Tang ba ki bym lah shah ban shong ha ka jinghikai. Kim lah ap ïa ka por jong U Blei. Ki don kane kawei, ngan kren da kaba kham eh ynda dei kane. Lada phi don ka independent spirit, phin ym lah poi sha ka vision. Don ki briew kiba ïaid ha la ka jong ka jingsngewthuh. Kiba shim beit ba kato kaba ki sngewthuh ka dei kaba dei. Kim treh don hangno hangno, kim treh shah ïalam hangno hangno. Kim treh submit ha kano kano ka leadership. Kim don ha kawei ka jinghikai kaba dei. Ki sngewtynnat ïa kato kaban ïamareh shane, kaban ïaleit shane, kaban ïaduwai shane, kaban ïamareh shatai, kaban ïaleit shatai. Bad ha kaba khatduh, ka por ka la nang ïaid. Ka por ka la nang ïaid. Ki sngi ki la nang ïaid. Kito kiba wan nadien kiba ïaineh ki la nang kham kiew shakhmat, ki la nang kham long ei ei. Ka mih sa ka Ka mih sa ka competition nangta. Ka mih sa ka insecurity nangta. Ba ngi kiba la slem, kine kiba nadien, balei kine pat de ki la ïoh shakhmat, ki la nang ïeng, ki la nang long ei ei. Wat kato ka jingseng ruh ka la nang shaniah ïa kito namar kumno phin shaniah ïa u briew ba khih kylleng, hato phin ym shaniah ïa kine kiba ïeng skhem kiba neh ngi. Phi hangta phin ïohi ba lada phim don vision, ka pynkhih phalok ïa ka jingim jong phi. Shamarh, shu leh ki shu leit, ong beit noh, shu leit shiseng sha kylleng pyrthei. Ym don jaka shong ne. Namar phim don vision. Ka vision ka pynlong stable ïa u briew. Wat nym shaniah ïa u briew u bym long stable, un ym poi sha ka vision. Sa peit bha, sa ïit bniah ïa kane ba nga kren ka dei ne. Ka vision ka dei kaba wan na U Blei. Ka dei kaba phi da thikna, phi da shai, phi da ïohi jngai. Bad ynda phi la test ïa kane ka vision man la ka por, phi lap ba kane ka dei kaba don ha ka dohnud jong phi. Bat ïa ka. Man la ka sngi duwai, don ha ka jaka hikai kaba dei, don ha ka leadership kaban ïalam ïa phi ba phin poi shata. Ba phin ïohi ynda phi leh kumta, U Blei un pynpoi beit ïa phi sha ka jaka kaba dei. Baroh ki briew kiba don jingkhot ki don hapoh ka leadership kaba dei. Ym don mano mano ruh ba lah ban poi sha ka vision kaba khraw lada kim don ha ka mentorship jong u jong. Te nga ïeh noh phi kane ka jinghikai, ngin sa ïa peit shuh shuh shakhmat lada phi kwah ba U Blei un pyndonkam bha ïa phi. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh nga hikai kane ka jinghikai. Bad nga da shim ïa ka ba ka long kaba donkam, ko Trai, kaban ïada ïa kine ki briew kiba pdiang ïa kine ki jinghikai, kaban ïalam ki ba kin poi sha ka thong jong ka jingim. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.